ban nengkong ka bang akwa ban ong e pia ka ni ke puar phim la phin thiet yo blai da ka spa jong phi ngin ong lang amen ngim la ngin thiet yo blai de ki jingle ki jungi ngim la ngin thiet yo blai da kanu kadai ba ki jing isnai jong blai la de pinio kamba agene ke puar haleluya yang ngi ki kristan ngi latip ya gani handa ngi shat bakla ya gani gawai pimla pin thiet yo blai ro da ka hok jong fi ong lang amen ngi teng ngim yo kamba dai na gani ga daw ngi mon em mga klempat duai baha bangam pat sha jing in bangam pat le ka tu ne ka tu ngadang i ka tu ngam pat le ka tai ka wei nangala ban le hok ublai un sa jubab ke jing duai jonga pimla pin thiet yo blai da ro em ong lang amen da ki jing le jong pi pimla pin thiet yo blai kadai be da ki jing isna yo blai haleluya dai da ki jing penrit da ki jing ko ngo ka kamba ganja ha ka jing im jongi ki bakla gene ke por ka ksiar ke rupa ki lawan kit Kijan kop kijan sem lawan lam ka shiti daus iem da ka kardan na gaburam phimla phin thiet yo blai